Ka South Shillong Constituency ka la paw bha ka jingpyntrei ïa ki skim bapher bapher. Bad kane ka la urlong ka dei namar ka jingsynñiang kluit mynsiem ki trai jaka ïa ki jaka jong ki ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ki paidbah. Kum shi bynta ban ai mynsiem ïa kine ki trai jaka, ka Monitoring cum Implementation Committee jong ka South Shillong Constituency ha ka 16 tarik u Ïaïong 2022 ka la pynkup burom ïa ki 151 ngut ki trai jaka kiba la noh synñiang ïa ki jaka jong ki na ka bynta ban shna ïa ka surok ha ka Upper Lumparing, Lower Lumparing, Mynsain bad kiwei kiwei ki jaka na ka bynta ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Ïa kine ki trai jaka la pynkup burom da u MLA ka South Shillong u Bah Sanbor Shullai, uba long ruh u chairman jong ka MCIC, ha kaba la ïadon lang ki rangbah shnong bad kiwei kiwei. U Bah Sanbor Shullai u la ïaroh ïa ki riew shimet bad ki kynhun kiba la noh kylluid ki jaka jong ki khlem kano kano ka jingsiew ban kyntiew ïa ki kam pynroi jong ka shnong bad ka constituency baroh kawei. Bad u la ong ba kiwei ruh ki dei ban bud nuksa na kine ki 151 ngut kiba la synñiang ei ïa la ki jaka na ka bynta ka jingmyntoi jong baroh. Ha kane ka jingïalang u Bah Sanbor Shullai u la aiti ruh artylli ki work order na ka bynta ban shna da ka RCC slab halor ka wah rit na Smile School, Dhobi Ghat, shaduh ka jaka sah jong u Bah John Wahlang ha ka jinglut kumba 1.13 klur tyngka. Bad ban shna ruh ïa ka surok na ka jingkieng hajan ka ïing jong i Kong Nora Hynñiewta bad i Kendro Diengdoh shaduh ka dong Mawnei ha ka jinglut ba 4.72 klur tyngka. Bun snem nga la adopt kawei ka policy kaba ki ong work more, talk less. Nga la kham pynbna ka kren namar ba teng teng ki ju ïa ong ïa kren na ma utei lane katei ki shu bun tang ka ktien, tang ka ktien. Te ngi ka kam pat pule ri. Te ka trai ka por ka la ï ba ngi follow ïa kata ba ngi pynbna na ka kren ngi ïa trei ïa ka kam. Lot don ruh kiba criticize lane ba kren pyrshah ba ka dei ka jong sorkar. Yes. Ka dei ka jong sorkar. Ki development scheme bapher bapher. Nga pat ka bun jingkyrmen ka la pat ïa kita kiba pyrshah, kiba kren pyrshah ba kam dei ka jong Bah Sanbor, ngam shym ong ba ka dei ka jong nga ka scheme. Ka dei ka jong sorkar. Nga pat ong lada ka dei ka jong sorkar, kita ki nongkylli jingkylli kin kylli balei ïa lade pat ba kine ki developmental scheme naduh surok kane ki indoor sports hall ki don ne 40 tylli ki snem kumba long ne ba burit ba don pat. Balei ki snem pynurlong. Te kiei kiei ki dei tang jingkiei. Kumba nga ju pynban ïa phi, nga ïa nga kiei kiei namar naduh ki peon, naduh ki cleaner haduh governor, nga ïa dei kiei kiei ïa trai. Ka file, wat nym underestimate ïa u peon. Ki dei my close friend. Ki officer, ki ei, ki pynïaid ki file jong nga. Ki peon, ki ong sir, kato ka file jong phi nga la buh hajrong. Tang mar sumar la sign. Lada phim ïadei bad kine ki barit, u peon u don a very important role to play in your file. U buhrieh, u minister, lane ki under secretary, u nym tip kato ka file ka don shaei. U buhrieh hapoh office. Dei haba phi don ki jingïadei, jingïadei. That is the king of development.